hot ngawer bat ngapdiang sabai pi ilong kami ilong pa ki kun samla sarang berkentai hang ne po ki imlang kasalang hang ne po kari begejat meriu nyau trap kacungi haswa bangan poi sa benta bangan pensai lani ban wanra ga jingsai habdeng ki jingsa yalam bakla jong ki babun ki pajba hang ne po ki imlang kasalang nasau ban pulih hang ne ya kane ka headlines bat ngin ya sngapru katu kat ne ki brief kiba la pule leng ba kene kalat pathai kubor bat hang ne ngan wan ra gajing pensai habe dei bat kene ka headlines ke bami hang ne ka bala tho kum ne la ai sop sop ya ki tendar kherdop ke KHADC naga pratali sha ka khatwei tali ka kherdop ka tret kidon artali ki benta ki bangakwa ban pensai hagani ka por ka benta ka banengkong kalong la ai sop sop ya ki tendar kherdop ke KHADC kata kadi benta banengkong bangan pensai kadon em ke jingsha ka bakum kata hadin panakaliang jong akum utanong trimon sobha bat unong pit parman hang ni pokem lang kasalang ngala tristum daki tayaw ban wat jingsai habaye debit kani namar ba ka jingthmu bat ka thong jong akalong ba pidai NPP pidai VPP pidai UDP pidai manu manuro ya ka bali hingan ong ka bali ya ka bayong hingan ong ka bayong bat ya ka badai hi ban kentho ngan kentho ba ya ka badai hi ban yero ngahap ban yero ka benta ka baar ka banga dei ban pensai kalong kata ka jingkiu na ka pratali sya ka khatwei tali ki kherdop jong ka khai ka pateng hang ne bat ngan saat sa ka wei pat ka jing pensai ya ka wei ka point ka ba khadu kata kalong ba habaya dei bat kinong wanra ya kata ka RTI ha public domain lane haki press ki media de mentangin ngap shwa ya ka brief hang ne ka ba lengba kan nika lat pathai kubur ka jingjele ki kherdop lom pisah ka kerteng ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ka baklam dayat ben papin daki kendon badai bad ka balong ru kum ka jingbo kherdop sop sop man ai tangi ki bri ki badan hakaliang senshar ne tangi ki bas ngoman kala penlong ye ka wei ka seng san hima ka kono hinyo trap National Awakening Movement lane ka khnam ban wat jingtep lengba ka hok wat jingtep ne ka RTI naka isi ke bamenta Khasi Hills Autonomous District Council kabalalam khmat the Voice of the People Party. Working President kakhnam uba Thomas Pasa apa keren skila pathai kubor lakeno ba kajingdon ki kherdap jong ka council klam da board kendon kala penlong ya ka movement banwa jingtep lengba ka RTI namar ha kajing shisha ki kherdap hababu ya ki day ban khot lengba ka jingpentep pajba da ka advertisement ne tap tender daga bapathai lengba kilar pathai khubor hendrai kumba ka pau menta ki babon ki kherdap hari lom khasi jong ka council ki shuyan klam dan jingtep pajba kumba ka deban long hendrai la shu ai sop sop tang shakita ki bri ki ba ki mon shushu ulaya thuru ba haus nam arajar arposan nakaliang ka khnam kala deban war RTI balalap ya kajing ai sop sop ki shipot ligi kherdap klam da pen bana pajba kaba katkum kadaw pala pen pau nakaliang ka isi badai naga jingkem palat kapor kabala penlong ya ka isi bakan hapan supply ya ki tender klam dala shu ban penpena ba ne kata ka open tender kaba na kaliang ka khnam kala pediang kata ka daw ka bakila ai naga jingmi lentiru bahagi snam banwan kinle akrukam ka badai kata ban khot ka open tender naga bentai kini ki kherdau Henry habai deipat naga bentau senam arajar arpun rio hadu arajar arpun nyo khaba persang banwat penyak biang lengba ka RTI lalap biang bayaki tender jongki kherdap la shu ai sop sop klam da pen bena pai ba kaba kane omla ban pediang satya bat ka klam long ru kumba ka jingkmi lenti bakan long kata ka sensa khadar ka bakhoj hapo jong ka KHATC kumbala kular ski pai ba kaba halor kaneru nagaliang ka khnam kala dap ban kentu bat dawa naga council daga balapha daga jingtho show CEM baya kini ki khatwei tli ki khardop ke batmai menta day ban pendu shwa ne cancel ya ki work order jongki but day ban pelong piang daga jingkhot tender ke batmai lengba ka jingpentip ba khnang bakan long kata grupam sensar khadar ke bakhoj kumbala jupen pau ba daga ne ke isi ke batmai ke ba menta ngatrai pila yo snau
rengkat kani ka headlines ka bangalak pen pule mene. Dia syua bangan pensai ya kani ka benta ka beningkong ba la ai sup ya ka tendar kerdop ke KSEDC. Syua bangan pensai ba ka dai em ka jing sisa kata ka jing ai sup ya ki tendar lane ya ki kerdop jong ka KSEDC. But ya kata ka jing kiu jong ka prateli sya ka khatwei teli kerdop jong ka tret ngan batai khendiat ka ai kani ka kerdop lum khajana jong ka council. Bangan batai kalak benjrong. Dengan batai constitutionally. Hani nga batai tangkat kom i simple definition. Simple definition ka ba lak ban yok kem lani lak ban snotu ha ipor i balingkot. Kajing don jong ki kerdep lum khajana lani ki giat jong council ka penti kena bat ka pensisa pangidang long kenrat hala ka jong kari. Ngidang long kenrat hala ka jong kari ha ki babun ki liang. Kendau ka siap, ki lum ki wa, ki klau ki petap, ngidang long kenrat hala ka jong kari. Pangidang la ban lum khajana na kini. Tek ngan poin no sa ka benta pangan pensai ya kani ka jing tho hang ne ko ong la ai sop ya ki tendar kerdop ka KSEDC. Ka jing mut ai sop ka pamut ba, ka jing ai klaim da penbena paj ba, klaim da ai ke public notice, klaim da wa notice sapo notice buat. Ningkong nakaliang jonga ngalak don ke jing sngau bitar hadu kata-kata. Ngong beli hadu kat ni kita ki briu jongi ki nok sensar. Ki melak ban penia per na kawe ke isi ya kawe ke isi. Kaju sudah lah da kalong sisa komta. Ngalak don hi ke jing so bitar hadu kata-kata. Ngong beli gen kini ki briu jongi ki shet kalah hadu kat ni upaj ba. Hak por election ki ong ni terwa sapi ya kata ka transparency policy. Ni terwa sapi ya kata ka accountability policy. Hari balai ki nut ban lek kup ni hadu ban ai sop ya ki tendar kerdop lum khajana Jones Council tang sa kita ki breu ki ba kenok hang ni ya kita ki breu ki ba kedon ke jing ya dei politically bat ki. Tang ba kawan pada ke jingmut jonga kani ke perthai menta kala bun stang kinong yang lambakla bat kinong berbi ya ki paj ba bapli ki ba lui ki bom don por lani ki bom tip ya kalenti banwat ya ka jingisya pan penti kina namar kata ngala syem ya ka senjam ba em ngan penti kena banwat ya ka jingisya hatu kalong na em sisa komta balada ngilap ba kalong sya komta ngin hap ban wer yu paj ba ru ban ong tongin ya mi syakmat ban ya persyak. Ini wer lagi paj baru, madai ke VVP, madai ke UDP, madai ke NPP, tangba ya kita hi kinong elam, kiba asap komta nginum ailat dari leiru. Tangba hadin mengalawat benia, bat ngalawat ya ke jingisya hangne ken ngalap ya ke jingisya. Kai ken la tho hangne public notice. Hakan riu tarik umi arjar pon riu. Hakan riu tarik umi arjar pon riu na kaliang jong ka executive committee jong ka district council kalap pen pendapat ba kinu ki badon ya ke jingmut ban semua ya gigit pila ban tap ya gigit bat kita ki kerteng jong gigit kidai kini idon hadu hang ne khat arteli te hang ni kan ka pensisa ba kan ni ke jingkren jong uwei na kinong yalam jong ka wei na ki political parties ba menta ka kenti umdon MLA umdon MDC mo ka parti khnam leng ba i working president iba Thomas Pasa mo da ka baburam ka ai ka ba ikran hang ni po lat patai kebor bat ka ai ka bangalawat ka jingisya ka klem yahab bat ka ni ka jingisya iba Thomas Pasa hang ni ong ba la ai sop klem da khot tendar kat ba kan ni pat la tho sai hang ni ka public notice ka bla issue na du kan riu tarik ume arjar pun riu kan ni ka ka public notice bawa apa notice buat kamut iba Thomas Pasa iklam tristem ban lejwat ban lejpej hapo notice board te ke jing bam lejpej jong i hapo notice board kala pensutu baklai i bat ila mudur ba kes council ka su ai wai sup klaim da pen pendapat ba tang ba ke jing si sapat hadin bangalawat ke jing sya ngalap ba kila pen pendapat ba akan riu tarik ume arjar pon riu bat kila wa ya kan ni ka notice hapo notice board
kadai betang ke jing long irresponsible ke jongi ba ngim syam la sim khia ban leit pet ya ka notice boot jong kat council tinga try pil ay sai jin la dangar nga syuko ngu ba je ke ba mi hapo press hapo media hapo news ngala dei ban kentho tang ba judge ba naso ban ong ba kum urang ba briu hi ban syuk kentho klem da wat shwa ya ka jing shisha kalong ka bapa kala bat ndang ngala wat ya ka jing shisha shwa bangan kentho ya ki ngalap ya ka jing shisha pat ba mentangam don dau syuk ban kentho ya ki kumnungan kentho ya ki apa hang ni ong la ai sop tang ba kan ni pat ka public notice la don akan ru tarik ume arjal pon ru kila ada bu ya ka public notice kamut kedai betang ka jing long irresponsible bat ka jing bomla hi jongi ban duty ban lepet ya ka notice boot te hang ni kala pen sisa gen ba ka ai ka mi hang ni ka ba keno bala ai sop ka long ka ba kala bat ka ai ka ba iba thumasi ong ba dei ban cancel no ya kini ki work order bat ban khot tendar thamai kamut ba kadai tang ka jing so thu ba kala ka jong i kumno i ong ban khot tendar thamai ha ba ma ihi im lepet apo notice boot rei kas council lembaga executive committee kila dapta ya kanika public notice tinga try ki pat ba pila ya sai ya kani ti habede bat kani ke jing ong ba naka prateli sa khatwei teli kerdop kakiu kong mga batay bat nga pensay mene kalong ba ka jing la ban bu kas council ya ki kerdop lum khajana kapen tikna bangi dalong kenrat halaga jong kari ngidang long kenrat ya khandau ka siap ngidang long kenrat ya ki lum kiwa ngidang long kenrat ya ka khlau ka petap ngidang long kenrat ya ka khai ka pateng kabyang ni am parari kabyang ni am ki prat khot jong ka jaj ben riu lada kum ka jaj ben riu menta ngidang la ben long kenrat halaga jong kari umulung su tham ong hakawei ka sngi la ben long tang kinong tong bat kinong tho ding jong ki wei tang ba haduk ni klip mat ngimpat syam la long kita kinong tong bat kinong tho ding ha don le se ki ha ki benta ki ba ngila jan lam thap long tang ba habe dei hi bat kani ngis ngau shingan ban penti kena ba kani kadai kajing penti kena ba na ka prateli sya ka khatwei teli jing kiu ka kredop lum khajana ka penti kena yang ngi ba ngidang long kenrat hala ka jong kari ngidang long kenrat hala ka jong kari dia syua bangan penkut pat ngasukwa ban bu ke jingkeli ya kinong wat RTI lani kita ki RTI aktivis lani ya kinu ki NGOs lani kinu ki political parties ba ke jingkeli jonga kalong ba kai ka penlong nga bangan wat jing tip ya kani la ka don ne em kata ka public notice lani kani ke jing keno ba mi lang ba ki press ki media bala ai sop bat ke jing kiu tel prat teli sya ka khatwei teli kalong ne em ka basisya ka penlong nga ban wat jing tip namar ba ngasyu ibet man kapor ya ka RTI report tang jong ka Kasihil Autonomous District Council ka penlong yang ngaban bu ke jingkeli kalong sya ai ka RTI report jong ka Jantihil Autonomous District Council sya ai ka RTI report jong ka Garo Hills Autonomous District Council hi hangni ka along no ngiklet ya ka Garo Hill Autonomous Council ngiklet ya ka Jantihil Autonomous Council kom kinong wat RTI handai ngila target betang ya ka Kasihil Autonomous Council di idon no tang ijing sngotu ba kamlong samut kendiat ba balai ka ai kadau ba ya ka Garo Hill Autonomous Council kinong wat RTI kimwat ya ka Jantihil Autonomous Council kinong wat RTI kimwat handai kiwat bet spesifik ya ka Kasihil Autonomous Council bat ka RTI ka ba kiwat ru kamlong ka ba syai namar balai ka ai ka ba ki brief lembaga press ki media bat ka ai ka bangilap lembaga jing sisa kaya per sya beneng sya kendau dia ngai banang ni sya kemat ki pat ba ai ba kani ka long ka jing hikai ba ka jing sneng ya ka ri ba ka jat menrewi ki para no sonong ba iej ba ya kinu jing kentho bat kinu jing keno ki ba mi lembaga ki press ki media lan ki rensan social media pa per ngimpat dai ban pediang kerki i don kam ban verify swa
ban wat jing tip shua nang ban long ke jing pensisa bangin su pediang keluma rei kom ki nosong snong ki bala start ki bala shai nginom up yanu ban yalam baklai ni andrei ni dei ban long mangi ke jing shai sha pi im lang ka salang ba ke ai ru darangi wat shwa ke jing sisa ha shwa bangin kenok bat kentho kandei ka kubur ke basno tenat bat ka kubur ke bantai namta kari be kejat penriu namar menta ngilej syakawi ke kamera ni ong ba hakatei kamera klem me kalai uswis bolaj andala rung ki wei pat ki ui ba bolaj uswis kadon pi ke jing ya perang ta kata wat syania tangai ke ba kren utei boy rung ha kamera don kam e phiru ba phin lej rung lang ban wat udon nishan em uswis udon nishan em bolaj pe ngangat ba phila yesai pat phila so tu e kene kublai sibun kublai si hajar ngu ublai ungkur ku ngin sekendupat